Kirunar ki bamla bantip kidi ki ki dali jurung jubor bat thang dusman ye ki kamra jang ko ka yeng school ha umsning ka balatip kum ka umsning town door bar secondary school ka badan ha umsning proper e kini ka jingjak la ja ha ka mit sngiu play kadgum ka jingit hu ki bor pinya school la antat ba kini ka jingja kla ja ha ka por kum ba khatwe ba ji min mit pada suba jur ba kirunar ki lawan rung na kerpong jang ka yeng school kini ka jing subak lami hadin me ki bor CCTV bala pandai dagasnong hakmat ka khardop school Kimchim na yo ring dur satya ya ka jingrong jingmi jongki breu shapo ka school kini kirunar kla thang dusmon ya ki kot kisla ki badan hagni ki kamra bat kumjuru ya ki mi bat ki ben shong jongki khanna namar kini ki jingle dusman ka school kla haban a shuti shwai ki khanna ban yo maramot ya ki jingjular baro Nagaland ka school managing committee ka liban ujwa da ka ejahar shaki pulit ko umsning police station bat kirpat bakin thwet bat kemi ki breu ki badan kti nga de Miss BL Nonglat i headmistress jong ni ka school umsning town door bar secondary school ban nga don hang ni khamat jong phi ban pan pau ye ka jing pan ram jor ka jong lo ka ni ka jing ja mo blawan ja ka ni ka school ka jong ni klem poi per khat moi ka ni ka jing ja ngi dang wan ngi dang don hi ngi sem ki jong ni mo ngi dang per khat na ta ki kam ki bangin sale man ta ka sni ka school ka jong ni re men miet kum bakhat wi steng e ka shu poi kol na i president i jong ni bat ru na gi para no hi kai gi ba sa hang jan ba la pentip siya nga marmar kan ni jinja mo ngam shum lala ban poi ka to ka pon makal amit el asting sinya mo minut shu banwan ban ni hinayeng ru ti menem step ding ilawan ban pet ye ilawan ban jurep kan ni jaka bla sha thang la ni kan kelas ka bede ru ka kelas 9 ti susi mo ngadap ka man sim bujing susi ka jing khia mo ban pan pau shu pi ba kadon kum kan ni ka jing jakat ha kan ni ka jaka ba de ru ka shlem jong ka jing ka shlem jong ka jing start mo ka jiban ai ka jing nang jing start ki khna mo ban ai ka puli ka puti menta ki priu ki wan kum ha kan ni ka rukam ban le kan ni ka school kam sung tanat te kam long ka bas mo tanat ngap rem jor shishay ki ni ki kind of act of violence or whatever they call it but ngalong na kaliang jong ai headmistress nga kanto kan ya ki priu mo ya ki para marjan ki para shnong para thaw mo ba kin sova ban pet benia lem ya ka shnong ka thaw ka jungi ba kam tam e ka school bikin petlem bisharlem kamtam ero bangila IT ya kani ka kam shathanat imin ka police department bikin le ka badon kam ba ja jong kali ka school si pi menin hapor ko ba westeng lane kan arduna ai ti ladon ka jing klang jong ka ding kani ka school ti shudon bok ba ladon laki nok song snong jong kani ka snong jongi ki ba ya ti ki lai I ya ka jing klang jong ta ka ding ti ki la pentip jangi ka bor snong makuntahi kinok song snong ba sa hane para marjan ba mangi lagi snong nilai mi budwud banyami banya pelip ya kata gading tate nakaliang jongi empat don ke tips pang jo kita ki ba le kini re nakaliang jongi pat ngila shu bu no da ka FIR ha ka baide ba kani ka jingja kenang ba nakaliang kabor jong ka an kinwan kenang ba ngila ban tip eno kita ki berus new ki bala mut ban persang bantang ya kani ka school jongi ya mencua hidden ki jingja ki berit ki bangin mudur hadu kota tungta nakaliang jongi ngim da kwa hadu bangin ya cha ki bor jong kaan ritang nakaliang jong ka mading komiti ni shong ki muti ni sok mai program berban long mentai ya menta ka singi nakaliang jongi kum ka managing committee ni larai ba ngin ICT sha ya ki kena tak chi singi kang bangi yo ban repair ya ketika ba ladep ban ing plus nata bangila ban wara sai sya ki ben nomor ba ha ketiga jinja ki ben ro ki la don ki ba ing tikin don ki kena school ki benom yo shong ki ben ki te hatin bangila perkat sani ba nakaliang ka komiti yang bayam ta sisi ai shutino ya ka school ta ka singi ka ba la sisi pat ni senang no ya ka school sisi pat